Parari be'it, nga ai kublei pi baro. Usnem arajar arpusan ulajan poi, ulatiet haki jingkang jongi. Haka arpun riu tarik ukla lingkot arajar arpusan, ngin rake ya ke jingdap nyopsan snem ke jing pentrei kam ya ke riti sencar kari jongi. Kani kalong ke jing sengau sarong na ke benta jongi baro. Ke riti sencar ri, bala IT hangi de kinong penwandur jongka, kala nek skem haman laki liang hapedeng ke jing telun ki shalentem kapor. Kariti sencari kadai ke jing syai babitin linti yengi. Kadai ke nong ai jing mut jongi. Dei namar jong kariti sencari ke India bangadon hangni menta bangala ban keren sapi. Menta kasnem haka arpun riu tarik unai weng ka Constitution Day kadai ke sengi jong ke jing sedang jong ki kam babaro sisnem jongi. Ban pinyaso ekinong song senong daki jingyo pateng na kariti sencar kari ya ka website bakerpang ka constitution75.com latau. Hakane ka website pila ban pule ya ka preamble jong kariti sencar ri bat pila ru ban upload ya ki video jong pi. Pila ban pule ya ka riti sencar ri haki jat ketien baper bat pila ban keli jing keli sapang jongka. Nga kentu ya ki nong sengap ka man ki bat ki kina school bar ki samla bapule haki college ban let chakane ke website kmi yaka bat long ki benta jongkani ke jing persang paralok nado ka khatlai tarik ubnai banwan yaka mahakum on pinlong ha prayak raj ki jing penkre kilaya chaprang harut kawa sanggam ngakin mau badang kendiat sengi menta habang la let jungo yaka prayak raj ngalayo alat ban pej yaki jaka ban pinlong yaka kump barok kawai naka helikopter. Bat ka donut jonga kaladap da kejing kemen. Kadai ke jaka ka bayar baha, ka ba internet sisa, ka ba ipu ipieng. Paralok, ka jinglong baper jong ka maha kump, kam day tang ha ka jinghe jong ka. Henry ha ka jingbuon ki ei haka. Ka jingdon jingmut, ka kump, ka song ha ka jingbuon ki ei haka. Daki million ngut ki brieu, ki yalum lang na ka benta kani. Daki lakngut ki riu kuj, daki hajar ki dustur, daki spa ki kenhun, daki bun ba ki akharas, baro ki day ki benta jongkani ke jingelum lang bahe. Omdan jing penyaper, omdan bakam kraw, bat omdan bakam po. Ya ka jinge teli hapedeng ki jinge per ba pisaki hangni, on omla ban yoi hangnu hangduru haka pertei. Nakata kadaw, ka kump jongi, kadai ka maha kump jong ka jinge teli. Ka maha kump ba menta kasnem kan penklan cusu ya ke jingong sapang ke jinget li. Nga kentu ye pi baro bahaba pi sim benta haka kump ra ya ke mensim jong ke jinget li bat pi bat wan pai rengkat bat ka. Tungin penlong ke jingkular ban weng no ya ke jing ya pia bat ke jingle ben na ka imlang salang jongi. Lada ngahab ban ong kelum sapang kani hakikat tu kani ki kentien ngan ong. Maha kump ka sandesh एक हो पूरा देश महाकुंभ का संदेश एक हो पूरा देश और अगर दूसरे तरीके से कहना है तो मैं कहूँगा गंगा की अविराल धारा न बनते समझ हमारा गंगा की अविराल धारा न बनते समाज हमारा परलोक minta ka kinti ha prayak raj ki riunget na kelengkari bat ka perthei kin sakhi ya ka mahakumbh lingba ka rinsan internet. Da ka jingerap ka digital navigation on yalam yapi sa ki ghat, ki temple, bat ki akhara baper jong ki riu kuj. Kani kan yarap yapi banpoy sa ki jaka set kali. Hakasin baningkong ya u AI chatbot on pindon kam haka kumbh. Lingba ka AI chatbot pinyo ya ki jingtep babun jat ki beidei bat ka kumbh haki khatwaitli ki jat kitien ke India. Manu ru kila banwat jingerap daka basutho daka text ne daka basukren ha u chatbot. Ya ka jaka balong mela barokaway on bu daki kamera AI. Lada don ki baja nala ki jong ki bayawan lang ha kapor balong ka kumbh. Kini ki kamera kin yarap banwat yaki.
Kiriu nget kila banyo jingerap na ka center balabu kenang na ka benta ki balaja bat shem. Ya ki jingtip sapang ki jinglet balabu kerpang bala menjur da ka sorkar. Ki jakasa bat ki homestay on ai ki riu nget lingba ka mobile phone. Lada mapiru pilet chaka maha kump da pentikna ban sim jingmentoy na kini. Bat watklet ban upload ya ka dor basion selfie da ka bapendan kam yu hashtag unity ka maha kump. Paralog hakaman kibat menta ngidon ya kamat yakren ka batemai ka KTB. Bun na kibalarang ba kin omla bantip lesi sapang ka KTB. Henry lada pikili na kikena kin la ban yatu epi ba ka KTB ka day ka bapaw na amha hapadeng jongki. Ka KTB kayeng na kabenta ka Krish Trish bat Balti Boy. Lesi pilatip luparu ba ka KTB kadai ka animation series bas ngotenat da kikena bat ka kerteng jongka kadai ka KTB Bharat He Hum. Ya ka benta baar jongka ni ka series dang sudah pelaj. Kini kilai kinong ak animation ki wanra hangi sepang kita ki riuslur bampau nam jongka jingele lanjut ke India. Hakaba ya ki kana sepang jongki 4 daya kerentan. Dang sian ya ka benta baar jongka KTB la pelat hak rukom bekerpang hak International Film Festival of India Goa. Kabas ngotenat tam kalong bayakani ke series sim la pelat tang hakikitien bebun ke India henry hakikitien nong weiru kumju. Laban pet yaka tang hakadur darshan henry haki wei ki rensan OTT ru. Paralog ka jingpau nam ki film animation jongi ki film bala jupenmi bat ki serial ha ki television ki pin ya ka bor bakraw jong ka karkhana bala ban pinwandur ha ka rukom ka basngotenan ha India. Kani ka karkhana omtang bakalano senyang chaka jingya chaprang kari jongi henry kala kentiuru ya ka yo ka kot jongi saki kerdan basalor. Ka karkhana sna film bat kampen bernya jongi kadai ka bayar. Ya ki film bat ki wei ki jingsna ba itanan lasna haki babun jat ki kitien hakeleng kari. Nga ai kublay ya kani ka karkhana namar bakala pinkup bor ya ka mensim jongka Ek Bharat Shresht Bharat. Paralog haka snem arajar arpusaw ngi rakhe ya ki lingko snem sngi ba shispa jongki babun ki riu kraw na ka pertesh na film. Kini ki riu kraw kila pinlong ya ka kamsh na film panyo jing ito hakeleng ka pertei. Uraj Kapoor ulapin ito sa kapertay ya ka bor bajem ke India lingba ki film jong-u. Kasur Muhammad Rafi Sahab kadon ya ka bor jadu ka balakta ya manlaki donut. Kasur jong-u kalong ka bapela baha. La kalong ki jingruay niam ki jingruay ka jingsho jing iet ne ki jingruay bakta ya ka donut. Ula wanra ya ki jing sngaw sa ka jing im lingba kasur jong-u. Ya ka jingkraw jong ka jingtibit jong-u. Laban yoi na ka jingshisha ba wat hadu kini kisngi ki samla ki sngap i ki jingrwa jong u ta ka ju ka jing shirhem. Kane ka day ka dak jong ka jingne bat jing im slem ki buit tau. U akine ni Nageswara Rao Garu ulara i ki film Telugu sa ki kerdan batamai. Ki film jong u ki pitni haka rukom ba itinat bahaya ki dostur bat nongrim ke India. Ki film Utapan Sinha kila ai haka imlang saalang ya ka jing sngotu batamai. Ki film jong u kira ya ka kubor bandon ka jing sngotu haka imlang saalang bat bandon ka jing eteli hakari. Ki jing im jong kini ki riu kraw ki long ki jing ai siem ya ka karkhana na film baro ka wei. Paralog nga kwa banesa bat pi sa pang ka wei ka kubor bas ngotenan. Ka kabu bakraw ka wan ban pini sa ka pertay ya ka jing don sap ka India. Hakasien banding kong ka India kan penlong ya ka World Audio Visual Entertainment Summit ne ka WAVES Summit hakasnem banwan. Bun na pile si playo sngow sapang ka Davos ka Jaka ka bakinong yalam kayo ka kot ka pertay ki lumlang. Hakajo ka rukom ka WAVES Summit kan wanra ya kilat pathay kubor ka pertay bat ka karkhana penbernya sa India. Kane ka summit kadai ka senjam bakraw ban penlong ya ka India ka shlem jo ka jingtaw ya ki AKA ka pertay. Nga sngaw sorong ban yatu bakinong taw badang samla ya ki AKA ki shimbenta shirhem ha ka jingpen kre na ka benta kani ka summit.
Para riba barok pitip kumnu ke jingshai jong ke lariti ke India kalanang sapriang sa manlaki kendong jong ke pertai menta. Menta kasngi ngan yatu api ya ki jing persang na ki laitli ki dauba baper ki balong ke jing pla bat ke jing don nam ke lariti jongi kalapoi sekeleng ke pertai. Kini ki jaka ki ya jengai bha ka wei na ka wei pan. Henrei ka jing trang jong ki ban sngotu ya ke India bat yo jing hikai na ka lariti jongi kadai ka baya seriem. Paralog ka pertai jong ki jing draw painting karahem kumba internet maki. Kito na pi ki bapet ya kaman ki bat ha ka television kila ban yo ki kato ka ni ki painting menta. Kini ki jing trei ki pin ya ki durblay jongi ki rukom syat bat ki breu bakraw bat ki pin niru ya ki mrat klaw breu spa badon ha India bat ki wei. Na pedeng jong ki kadon ka jing draw ba internet bha jong ka Taj Mahal bala pinwandur da ka wei ka kena ba khatlai snem karata. Pin snopla ban tip ba kane ka kena badon jing duna ki dikotmet kala draw ya kane ka dur tang da ka sintur jong ka. Ka benta ba snopla kalong ba ki ba draw ya kane ka dur kim day na India henrei ki day ki kena na Egypt. Dang kato ka ni tayo menta kumba arpulai hajar ngut ki kena puli na Egypt kilay simbenta haka jingyakop painting. La ong haki ban le ki painting ki bapini ka lariti ka India bat ki jingyaday badon bat ka history hapadeng kini ki ari. Ngayaro ya baro kinong simbenta badang samla hakani ka jingyakop. Kasap jongki kadai kabahap ban yaro bat kadai hok ban yo ya ka jingyaro bakraw. Paralok kadon kari ha South America balatip kum ka Paraguay. Hakaba kinong India ki duna ya ka si hajar ngun. La kataru ka jingtrei bapala jongki ka jahang tu. Haka Indian Embassy ha Paraguay ka Erika Huber ka ay jingerap lingba ka Ayurveda klemdashim jingsiw. Minta buon ki brio na katu jaka ki wat jingerap naka haka baydey ber ka Ayurveda. Wat la ka Erika Huber ka puli engineering ka donut jongka kano sa ka Ayurveda. Kapuli ki kurs sa ka Ayurveda bat katbanang yat kapor kala tebet bha hakani kerukom sumar balarim. Paralok kalong ke jingsngau sarong na kebenta jongi baka ketien Tamil ka ketien balarim tam haka perthei kadai jong ka India bat baro kinong India ki sngau sarong hakani. Ka jingdon ki breu ki bapule ka ketien Tamil kala nangki ustet hakeleng ka perthei. Haka bakut jong ubnai bakaddu da ka jingkersan ka sorkar India ya ka program bahikai ya ka ketien Tamil la play ha Fiji. Kani kadai kasien beningkong haki prapos nem baki nong hikai bala pentibit ki hikai ya ka ketien Tamil ha Fiji. Ngas ngau kemen bantip baki kena puli Fiji ki pin ya ka jingshir rehem banang ya ka ketien Tamil bat ki kuatip ru ya ka lari ti beriu spa jongka. Paralok kini ki jingja bat ki kana kimdei tang ki kana jingjob ki deiru ki jingatu sapang ka lariti belarim jongi ka bereuspa. Kini ki nuksa ki pendap hangi ya ki jingsngau sarong bakraw. Naka buit tau saka Ayurveda naka ketien saka tem kaput ka India ka don buon banterwa ka bakring ya ka perthei. Paralok hakane ka ayam telang buon ki kamba yedei ber ka sports ber ka jingbit jingbiang kamet ki jah hakeleng kari. Ngas ngau kemen ban yoi baki breu ki penlong ya ka jingkot kamet ka benta ba manla kasngi ka jingim jongki. Na ka jingle skiing ha Kashmir sa ka jingshore kot kudi ha Gujarat ya ka jingshir rehem na ka benta ka sports la yoi ha ki jaka baro. Ki jingelap kum ka hashtag Sunday on cycle but hashtag cycling Tuesday ki kintiw ya ka jingenya cycle. Minta nga kwa bane sambat pi ya ka ka bapela ka balong kadak jong ka jingtela ka baja hakari jongi bat ka bor bat ka jingkut jingmut jong ki samla jongi hatu pitip ba ka jingelakai Olympic baper kelas dang habastar hoot ka bastar Olympic ka beningkong kala wanra jingkela hakatan na ka benta jonga kadai ka ba ai jingkmen ban yoi ba ka jing angnut na ka benta ka bastar Olympic kala urlong. Pin sngok men bantip, bakani kalimpung yelekai ka jah kathan bala jumat teng
ya ki kam leno Maoist. Ki maskot jong ka Buster Olympic kidei umuot klaw bat ka moina badon hakilum. Kumba pini ya kalariti berius pa ka Buster. Ka kubor bakongsan jong kani ka limpong ilekai kadei karase ta Buster, barase ta Buster. Yani kelega Buster, jitega Buster. Kabumun ka Buster kan ilekai, ka Buster kan job. Hakasien beningkong ka Buster Olympic kala saki ke jingisim benta jong silak 1,000 ngut kinong ilekai na ki hinyau teli ki district. Kani kamdei tang ke jingken, kadei ke saki jong ke jingkut jingmut bat jing ngau sarong jong ki samla jongi. Nadu ke jingi lekai athletics, ke jingi set khnam, ke badminton, ke football, ke hockey, ke weightlifting, ke karate, ke kabadi, ke koko, hadu ke volleyball. Ki nongi lekai badang samla ki pini ke sap ha ke jingi lekai beper. Ka kana sepang ka kari kasyap, ka aimen siem bahayanga, ka wanna ka senong berit, bat ka kari kala job ya ka takma rupa ha ka jingi set khnam. Kala ong, ka Buster Olympic, ka ai hangi, tang ya ka madani lekai, henre ya ka kabu banya chaprang ha ka jingim. Ka ba aimen siem, ka deiru, ka jingya lenti, ka payal kawasi na sukma, ka bala job ya ka takma ksiar ha ka javelin throw. Ka ngej, bada ka jingle renti bat ka jingtre stom omdon thong bomla ban kenjo. Ka khana upunem sana na dor napal sukma kadai ka jingya tu sepang ka India batmai. Ha ka wei ka por hapo ka bor ki naksal. Upunem menta ujob yak takma da ka bayikun ha ki jingya mare thong da ki wheelchair. Ka jingslur bat ka jingla ban kekli jong u kilong ka jing ai men siem ya baro. Ha konda gau unang yaset khnam uranju sori ula sajet kum u Buster Youth Icon. Ungej baka Buster Olympic ka ay ka kabu na kabenta ki samla na kitan bakendong bha ban pau hakari. Paralok ka Buster Olympic kamdei tang kalimpong ilekai ka deiru kerensan hakaba ki kam penroy bat sports ki wan lang haju. Kadai kerensan hakaba ki samla ki pentibet yala ki sap bat kino senyang bantai ya ka India batmai. Nga kintu ya pi baro ban pencelur ya kum kini ki lempong ya lekai ki tanjong pi. Ya tu ya ki kana bayadei bat kasap haka sports na ka tanjong pi lingba u hashtag kelega Bharat, jitega Bharat. Ay ki kabu na kabenta ki sap ya lekai sports haka tan bakin son bat tingshan. Kinmau ka sports amtang bak kentiu ka jingsan kamet henrei ka deiru ka rensan ba donbor ban wanra ya ka mensiem jingele kai bat ka ban pinyateli ya ka imlang salang kumta yele kai da ka donot baro bat yarap ya kuweru ban yele kai parari ba minta artli ki jingjob bakraw ka India ki kring ya ka jingpet ka pertai ngatikna bakini kin pendap ya pi da ka jing ngau sarong. Kini ki artli ki jingjob kidai hakalan sumar pang. Ka jingjob baningkong kadai ka jingyakun persya ya ka jingpang ki syori. Ka jingpang ki syori kala julong ka jing bakraw na ka benta ki brieu la kumba 1,000 snem. Wat hakapor ba yo la luot kadai ka wayne ki jing bakraw hakakot ka kya. Ka jingpang ki syori ka wan balai na pedeng ki jingpang basyemi ki jingem jogi kena banadu sibnai hadu sansnem karta. Minta ngalaban ong da ka jing sengau sarong baki brieu ke India kilaya teli banyakun ya kani ka jinge da ka jingkut jingmun. Katkum ka kaipot na ka World Health Organization hapedeng ka snem arajar katsan bat arajar arpulai ka jingdon ki bapang bat bayap na ka kisyori ha India kaladuna da prapo na ka shispa. Kani kamdei ka jingjob ka berit. Kaba aimen sieme hakani ka jingjob kadei balayo ya ka na ka jingesim benta jong manlaki nong song snong. Ki breo na manlaki kendong ka India na manlaki district kilalong ki benta jong kani ka jingekun. Haki kper slasha ka Jorhat, Assam, ka Kishori kalalong ka jingsokya kumba sausnem menchua. Henrei
haba ki brio ki basa hakini ki keper Selasa kila ye teli ban rat ding khong ye ka kila mat ya ka jingjob bakraw. Kila pendon kam amtang da ki kor ki bor henre ya ka social media haki jing persang jongki. Haka jo kurukom ka district Kurukshetra ha Haryana kala peni ya ka nuksa kumno ban job ya ka kishori. Hang ne ka jing yesem benta ki pajba ban yale persha ya ka kishori kala long ka ba job. Ya ki jing yele kai sawangka haki surok bar ya ki kubor lingba ka radio la pendon kam ban halor ka jinglong kongsan ban penduna ya ka jingkaroi ki perjong kabala yarap sikat dai haki jing persang. Hakari barok kawai kumkini ki jing persang kila kentewe ka jing yakun persha ya ka kishori. Paralok ka nuksa ba ar sepang ka jing job na ka jing songothu bar ka jingkut jingmut kadai ka jing yakun persha ya ka jing pang bampong. Kawai ka jing wat benya da kawai ka medical journal bapaw ka Lancet kadai ka baay mensiam. Katkum kani ka jing wat benya kilat ban sedang ya ka jing sumar ya ka jing pang bampong hakapor babiang ha India kila nang kiyo. Ka jing sumar hakapor babiang kamut baya ka bampong la ban sedang sumar hapo laipo sngi nado balap ya ka. Bat ya ka benta bakongsan hakani ka jing job la shim da ka Ayushman Bharat Yojana. Ka jing ay kublay ka lek chakani ka scheme hakaba kendai po nak chispa akibayo ya ka jing pang bampong kila la ban sedang ya ka jing sumar hakapor babiang. Hakipor balalek bun na kinong pang baduk kimju kamlej ban pates bat pa sumar namar bomdan pisa. Minta ka Ayushman Bharat Yojana kalalong ka jingkershan bakraw yaki. Minta kila wan chakmat ban pa sumar. Kani ka skim kala wengi ki jing hakaliang ka pisa bat ka jing pa sumar kala keu bha. Ka ka bakam bha kalong baki breu minta kila kam ngautu sepang ka jinglong kongsan ban sedang ya ka jing sumar ya ka jing pang bampong hakapor badai. Kani ka jing job amtang bakadai jong kilat sumar henrei kadai jong ki doktor ki nurse bat ki nong tray technical kadai ru jong pi baro ki paranong song senong. Da ka jing persang jong baro ka jingkut jingmut ban penlem ya ka jing pang bampong kalanang klany. Kani ka jing job kadai ka jong kito ki bala no senyang sikat dai ban pen sengautu pajba. Ka jing perta ban yakun ya ka jing pang bampong kalong ka pasuk. Ka jing sengautu ka jing le bat ka jing pinti kena. Parari ba menta ka sengi nga kwa ban yatu hapi ya ka wei ka jing persang ba aimen siem na kala handi ha Odisha. Ka batho ya ka kana jing job batemai wat hapedeng ka jing duna bat ka jing duna ki jing don. Kane kadai ka sabji kranti jong ka kala handi. Minsua ki nongrep ha kala handi ki jusha pinbor ban petchnong nakadaw ka jing hakarep karyang. Henrei menta ka gola munda blok ha kala handi kala long ka slem ba pinmi ya ki johor. Kumno kani ka jingkala kalawan jalong. Baro kala sedang na kawai ka kenhun barit jong sipongut ki nongrep. Kani ka kenhun kalaywan lang bantaw ya ka FPO ne ka Farmer Producer Organization balatip kum ka kisan utpada sang. Bat kalasim da kilat ban rep katkum ka juk bomenta. Bat menta ka FPO jongki kadai ka kam ba ka jingyonong ka poi klur. Menta kumba ars pa ngut kinong rep ba kentup ya sausan ngut ki kentai ki don benta hakane ka FPO. Kitung so saw hakajaka ka ba ars pa ekar bat ukerla hakajaka ka ba sispa san pau ekar. Ka jingyonong ba sisnem jongkane ka FPO menta kalatam ya ka siklur san polak tingka. Menta ki johor hakala handi amtang baki poi haki district baper ka Odisha henrei la salanru eki saki weipat ki jela. Ki nongrep hakala handi menta ki lanang ya ka rukom rep batemai bantung yupan bat upian. Paralok ka jingjob ka kala handi ka hikayengi bala ban yo ya ka jingjob lingba ka jingkut jingmut bat ka jingetreilang. Nga kentu yapi ban pensilur yaki Farmer Producer Organization haki than jongpi. Yasnokti bat penklan yaki Farmer Producer Organization. Kinmau wat ki jingkala bakraw kila ban sedang na ki ki baret. Kabangidon kam baro kalong ke jingkut jingmut bamki phalo
bat ka mensie metri lang. Ringkat lang ngila ban wanra ya ke jingkela badon jingmut. Paralog haka man kibat pemerintah kasengi ngila yo sengau kumno baka India ka ya chaprang da ka jingye teli pedeng ki jingye per. Lakalong haka sports, ka science, ka kot ka kya ne ka pule puti. Ka India kala pois ki kerdan basalor haman laki liang. Baro lang kum ka wei ka long yeng ngila mat iki jing bat yo iki jing job batmai. Haki cispa kan riu teli ki benta jong ka man ki bat nado belasdang haka senam arhajar khat saw. Ngala yoi kumno bakalalong ke jingpla sapang ke bor ke jingye teli hakari. Mapi baro pilai sim yakani ke program bat penlong yaka kumla ka jong. Manla ubnai pila ai jingmut bat yathu yalaki jing persang. Don kipor bakadai ke jingmut ba ai ki nonglap themai yaki aka daki samla ki ba ai mensie mangi. Haki wei pat kipor kadai ke jingjob jong ka khun kentei ka balawan ra jing sngau sarong hangi. Kadai ke jingesim benta jong pi ka bawan ra ya ka bor babha na man lagi kendong jong kari baro. Kaman kibat kalalong ka rinsan ban kentiu ya kania ka bor babha. Bat minta usnem arajar arpusan ulat tiet haka jingkang. Haka senem banwan lingba kaman kibat nginia keren susu ya ki jing persang ba ai mensiem. Ngas ngos kem bada ka jing ai jingmut babha bat ka mensiem ban lap themai ya ki aka da ki brieu jongi ka India kan poi sa ka kerdan batmai. Nang yai sam yaki jing persang bapela saudong jong pi lingba u hashtag man kibat. Ngatip bahaman la ka benta jong ka man kibat haka senem banwan ngin buon ki aka banyathu. Nga ai kublay arajar arpusan bakmen. Nang don haka jingkot jingkya. Nang long ki bakmen. Yes nokti haka fit India movement. Bat bu iladi haka jingkot jingkya bat jingbiang kamet kapat. Nang yai kiu haka jingim. Kublay shibun. छोटे थे तो माँ प्यार से मूर्ख बुलाती थी, मूर्खानंद। और ये तो सच में मूर्ख समझते हैं। कस्टम डिपार्टमेंट वाले बन के कॉल कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आपके पार्सल से ड्रग्स पकड़ा गया। सब समझते हैं। पहले डराएंगे, फिर कहेंगे पैसे ट्रांसफर करो। अब प्यार से चाहे जो बुला लो, पर मैं मूर्ख नहीं हूं। याद रहे, यूपीआई सेफ है। यदि आपको भी कोई इस तरह डराना चाहे तो उसे कहो मैं मूर्ख नहीं हूं।